Tong ai ku belai pi paralok ki bije ki junga gane ka si ka babanta. Nga ai ngu yu belai nga yo kum gane ka lat ka ban yat pensngo yat keren ye gane ka kubor ka jong belai. Na ka we ka por, sha ka we ka por. But day de ka junga ka jong try ka ba ngala ka ban yat pensngo sha pi na ka we ka por, sha ka we ka por. Kadon ka gane ka donut ka junga ka ba ngakwa ye ka ban yat keren ye ka ktin ka job belai na mar nga sngo thu halade. Maradok ke klimat ke bau trai upen yang ngakwa baki weru kinyo ye ke kabanga ngalamat han gajim ke jonga don sipon kibiru hagini gisi ke bayo sngo ye ke jingkhot ke jongle ke jingkala ke bomut don sipon kibiru ke bayo sngo ye ke ktin ke jongle andre kimtre banwan ban IT ke jim hujuskes kimtre banwan ban kala ke bomut ngai don sipon ke bayo sngo ye ka jingkhot ka jongle shi ka jingkala bon napdeng jongi ngimtre ye ka banwan ye ka ban surrender lut ha ujiskres sila ka jong ka jingem bat kamdon kata ka jingkala ka bana shepo ka ni ka donut ka junga ka jongpi hoi shabar yol esi ki bru ki pet yang ai pingi biang I kumba ka biang ka ni ka jim junga spila ki bru ki pet shabar hare shepo ni ka donut ka junga ka jongpi ki prop junga kadon ka batek ka bakhom yang ai pi bat bun ki bru ki yo sngo rekim tre banwan bat bakin yo iga jim go bathamai ka ni ga dono ka mansem ga joki ka ktin ga jongle ka ba phila mansem ka gospel ka kumuyonis ka lonong ga ba phra ka khot ga ba khandai kiti haba ki yo sngo bat ba ki da sngo kando kilami no way pa way ki da sedang nado ki ba kamtamen hado ki ba khado tele eno marwe ya ujisu bat kata ga bru ka badang yeng hapdeng kaktin ka jongle hangne ka ong lada pipuli na do kat khot ka ba ar phin singo thu ba kini kinong tho bat ki pharisi kat ba ujisu udang hikai ong kaktin ka jongle dang step ujisu dang hikai haga tempul kini kilawan ra ya ka we ke bru ka ba kilap ya ka ba kadang klim bat kini kiwan da ka donut ka ban tenjo yo jiskres kiwan da ka donut ka ban test yo ujisu kiwalam ya ka ni ka thei ka ba kilap aga ba klim Sya ujiskres bat ong ka ktin ka jong blay bakini gil ong bahaga hukum muasas latho badai balan temau ya kum kini kibru ki bakilap aga baklim bat ka ktin ka jong blay ka ong ba ujisu la ngap jar bat hadin ka tukan ni por ujisu la kren nu na pedang jupi ubas ngau ba umdon ya kapop dan temau nangkong ya ka bat ka ktin ka jong blay ka ong ba haba ujisu keren yakini gigantin haba ujisu ong mano na pedang jongpi bakhlempop lantem mau nangkong eka bat ka ktin ka jongle ka ong ba haba kilio snow bat kida snow kendo ong ka ktin ka jongle ngangai kadon ka jingta kadon ka jing snow thu apa kadon jiki bakiru kilong gibru ka pop bat ka ktin ka jongle ka ong ba haga jaka ka bakin kinwan ban pendem hakijat jong juskus ya ka ban kala ka mut ya ka ban yo ka jingma rekini ki bru kim tre banwan ki phet nang ta ki ino ya ujisu bat ya ta ka bru hangta bat kitang ki bru ka basngap ka jing kai ru kim don shu hangta ngai I hang ni ki bakini ki bru ki le sngo ya ka ktin ka bakiyo sngo ka ba ujisu ukren rekini ki bru kim tre ya ka banwan ya ka ban pendem ya kaban kala mut ya kaban IT ke jim hujuskus wat la kila sngo thu la ga download pa kilong ke brig ba pop and rekim trek plop jinga wat la kila sngo ga sur ga jong play ya ga jing khot ga jong play ya ga jing kta ga jing perkendu ga jong play rekini ke brig la pet o ga tin ga jong play kim tre ya kaban wan ya kaban pendem ha kijat jong juskus but don shibon ke bru hagini ke sing plop jinga don shibon ke bru ba yo sngo ya ga jing kta ga jing perkendu umen siam bukhuj ika jing khot ka jing kala kamut re kim tre ka banwan ka ban kala ka bamut don shibon ki bru hagini ki si ki basngo thu ala ka donut ba ka dei ki bakin kala haba ki puli ka tin jongle haba ki snap ki khubor ka jongle haba ki le ka jing singalap le le ki le ki babis tadi ki sngo thu ala ka donut ba ka dei ki bakan kala re bun ba ki bru hagini ki si ki bom tre ka ban kala shamar ki sngo ba ki biang
Syabar ki pendep lu di ke program ke bakiki day ban pendep aka balang ke pakidon. Hare syapo na gadonot gadon gajingte gajingkom ke pro bijinga. Ong ke ketin ke jonglei. Lada pipuli lokas kelong bakat riu. Gad khot ke bakat kendai terter. Uni urus pa uli asngo. Uli asngo. Jika jingkot ke jonglei jika jingkala ke bumur nrei umtre ban kala ke bumur. Umtre ban wan man serandar kemat jonglei. Bat ke ketin ke jonglei ke ong ba uni upoy na sedujok ulayam ul khlan on ke pertai upoy sedujok. Bat ke jing babi ke jong u ke dan hadujok. Umla su ban lai namar umtre ban wan ban pendem. Ban kala ke bumur. Ngakwa ban ong pi pelop jang ni ke por ke bamta. Kat nungun ap deng jong pi ke basngau thu aga donut. Ke basngau thu ba don kam ni pi be pin kala ke bumur. Ke bayok sngo sisai ke sur ke jong play. Ke bayok sngo sisai ke jipikendu. Ke jing kata ke jong play. Hak donut jong pi. Pilih sengau ke jingalap jong skri ke jong play. Menta pilih sengau kupor ke jong play. Hari hadu menta bidang ai penek ke don ke jong pi. Pim trep man wan man pendem khmat jong Jesus. Pim trep man kala ke bumun. Ngakwa bukan ong pik pelok bijinga. Wat ai bepin babi anda pil apo hadu jong. Hari kadai menta bepin kala no. Lada pil sengau thu menta. Kala na menta pai na Jesus ke don baro. Keketit ke jong play ke ong bala ngi pla ulung bohok bayai ne ban ma ban pan khoi jangai pi nagi pop jangan pi barok nagi jingbom hok jangan pi barok pelok bijinga kabadon kam jangai pi kalong bagi de man singo thu bala ngi leyok singo shisha bakam de jangai pi bengin perri kumba kini ginong tho bat parisi ki pet eta ka jaka ka bakidon wal de ki leyok singo hari kabadon kam jangai pi kalong wan na khmat jong Jesus Christ kumba pilong pelok bijinga lada pi leyok singo shisha wat penek ke don ke jong pi ke jing penim ke dai menta om le shai next year lada pi yo sngo menta ke ketin ke jong ble ke ong ar ke rin long meriu ke jing penim ke dai menta ke pelo bijinga bal ada pi khot karpat u Jesus lada pi wan kum pi long ha u jisu de ke donut baro de ke donut ke ba pi sngo thu ba pilong ke bri ke ba pop bat pi don kam ke jing mam pi don kam ke jing bom chkut u jisu ula pan ma pi ki pelo ke bijinga wat kan tanya dari pilih sengau sisang pelop singa ya ke kubur ke jong boleh ke bakot ipi ke jingkala ke bamut ke ketin ke jong boleh ke ong dari pipuli Hebrew lenong ke baar ke khot ke baar kumno ngingin lain larangi kan tanya ya ke ai ke bangiyok sengau kumno bangin lain nagata ke jing syak penstom haka dujok ding kumno bangin lain pelop singa kumno bangin lain im bangin yok ke jing imam skut larangi kan tanya ya ke ai ke bangiyok sengau Lagi penek ke donut jongi. Lagi longkup kini ginong thok ke parisi. Ki ba phet na ta ka jaka ka ba kidon. Dai tangga ni ke kan thei ke ba yo ke jingma. Dai tangga ni kan thei ke ba singo thok ke donut. Ka ba don ni ke jipendu ke ba singo thok ke donut ba ka kalong ke bri ke ba pop. Bat ka liyo ke jingma. Ka liyo ke jipelat. Nam kwa ke pra bijinga. Ba baro pi ba pe ini video menta. Pindu ke jipedim. Ba pin pet. Ba pin kan ria. Bapit kentat ya kai ke bapiyok sengau. Hari ki pelok bijinga ku ba ubele ungkwa ba kaweru ke mensem kan jon. Ukwa ba barok kin po siga jingkala ke bamut. Le ikini ki pelok bijinga. Le ikini pai su Jesus wan pai ku ma pilong. U Jisu un ma epi un pelong epi ta ke jing tau ba thamai. Ka ketin ke jong bele kong balada we dona ukres ulong u jing tau ba thamai. Compare kanu ke balang ke bapidon. Compare kanu ke niam ke bapidon. Pinomla malong kita ke jing tau ba thamai. Lada pidon haganu ke balang. Are ba pinlong kita ke jing tau ba ki ba thamai. Dei lada pidon ha u Jesus Christ. U Jisu ong hakmi ke jing khang ngayeng bat ngatin. Lada manga mat mapingi pli ke jing khang. U Jesus Christ unwan man syong hapo jangan spi. Unya khawai lem hapo jangan bat jong pi. Khot karpan u Jesus Christ kene ke si plop singa. Wan ha u Jisu ku ma pilong. Lada piyok sengau sya. Lada pi sengau thu sya ma pilong ke beri ke bapop. Pidon kami ke jing map. Pidon kami ke jing pelat. Wan ha u Jisu ku ma pilong u Jisu un pediang ipi. U blen kurku.